Haga jingle kai Chinese Super League hapring ka mai show haga persya eka kenhun Oscar ka Shanghai Port. Aba pai shakana ka jingle kai ka Shanghai Port kala khur ka nam job hadin bagalala ban lim ya ka mai so haga da ar la kawai. Bad haga ka jingle kai Oscar la yo penirap kawai ka assist naga banta ka gol jong ka Shanghai Port. Paling bagan ka jing job ka Shanghai Port kanang pat ya ka kerdan ka baningkong haga Chinese Super League. Haga jingle kai Copa America ka bahab ka Group A hapring ka Peru Persia eka region Alexis Sanchez ka Chile. Haga ni jingle kai baro artli ki kenhun ki yak Khlem la bat khijar nadu pasdang ka jingle kai adu bokot ka jingle kai ki Khlem la bat tap gol wala ka Chile ka kham khlanye ka Peru haga ni jingle kai Henry ka Khlem la bat khijar. Baleng bagan ni jingle kai baro artli kenhun ki khurmar shipoy naga ni jingle kai. Kijingle kai ki bahas Shibit men bala Simon step haga jingle kai Euro arjar arpu sau kilong. Kijingle kai ka barengkong hapring ka Georgia Persia eka Cheshire haga poren riu steng janmin. Kijingle kai ka baar kalong hapring ka Turki Persia eka Portugal haga por khandai steng PM ki ba job ya ka jingle kai ki Rung shakarau 16. Bad ka jingle kai ka balai kalong hapring ka Belgium Persia eka Romania aga por khat arch teng men step. Ki jingle kai Copa America ka jingle kai ka baningkong kalong hapring ka Ecuador Persia eka Venezuela aga por lai teng men step. Ka jingle kai ka baar kalong hapring ka Mexico Persia eka Jamaica aga por riu teng men step.